Haka jingrakhe ya kalangku sengi kha jong khupa gari India umah tama gandhi hne sengi ka Swachh Bharat Mission Gramin Ribau District haka jingi trilang bat ka Swachh Bharat Mission Gramin jong jela kalapalong ya ka Swachh Tahi Siva na ka Swachh Bharat Divas halor ka jingtemu ka balabu Garbage Free India lane ban penlong ya gari India barak wai ban laj na ka jingbret jabo pathar ya gane ke program na penlong mentang sengi ha ke sharong nong trau hari po district ha ke bagi pajba rengkat ki khana school kilawan bane simbanta ki ba kentup ru ya ba JP Lakyang MCS ubadi joint secretary ke sarkar jela ha ke tanat PHE ubo badru kum mission director ke SBMG jong ke jela nang tau ba S lengdo ubadi state coordinator jong ke SBMG Meghalaya uba U kurba audio executive engineer ke PHE nong po division ikong V Momin ibide I member secretary ke district SBM Ribau district ikong Alvaren Sangpliang ibide district coordinator lembat kiwi-kiwi ke nong trei jong ka Swachh Bharat Mission Ribau district hagini sengi lala arubana ya ki jingpun ku burom cha ki shenong ki balayo ya ki jing itu kum ki shenong ki bala ban lekhut ha ki shenong ki thau ya ki bala jet na ki district ki ba kenthop ya ki shenong kensir na jirang block ka shenong bir na sting block ka shenong mau rengkang na ling block lala arubana ya ki sernot rengkat ka song pisa cha ki nong simbenta ha ka marathon ka bala penlong ha ka arpulai terik unailur arjar arpulai kumjuru na ke SBMG jong ke jela lala banai dagi kusnam cha kishnong ke lala ban penlong ya kishnong ke bakhoj ke basuba ki bakentup ya kishnong dewli kadar kishnong light crop block na East Khasils district kishnong nonglang na mau krawat block na South West Khasils district kishnong umpling na maupat block na East Khasils district nang talalaru banai ya ki kusnam na ke bata kirang job ha ka quiz competition kinang job ha ka drawing competition but painting competition but se ki yo third prize kini kita nakasaki Raja Memorial School Umsning Patarim naka Mount Olive Secondary School Umsning Kevin O'Neill Maring Batila kabamut ngin penlong ye kari India kari ka balait ni kinyut kinyer kiba penjabo iki shnong ki thau bat ye ki kiwa ka kam bakong san hagani ka program ka dei ka jingpun khu shnong ki thau la jong ya ki bakantup ya ki yeng ki sam ki jingtai bat ki jingtai pajba ki jaka pajba ki yau ki hat ki lenti sengkin bat ki kiwa hake jela jongi hadu mentar sengi ladan kumba silak prabu hajar ngut ki balaya simenta hagani ka jubun ko shnang hagi shnang bafer ki district ki lapan longru i ka jingyai rally bat marathon bat habun ba ki pajba kila bat ki khana school kila simenta kawai pat ke program ki kentup ki drawing painting bat quiz competition kumshubenta na gajing rakhe ya ka Swachh Bharat Divas ka district Swachh Bharat Mission Ribau district kalapan bej ya ka jing ai buram menta kasngi ya ki shnong ki bala le bha hagari ka Swachh Bharat ngala ai kublai bakarpang ya ka team Swachh Bharat jo Ribau district hapo jinglam I district coordinator bagi jing trelang jong baro ki block coordinator ki belapan bej ya kini program mentang sengi badang district kum kata kejeng kemen bangila job wei thong bangin yo kata kejeng shai kejeng so tho chapang kata kejeng khoi kejeng so ba ka bai gong ka cleanliness awareness program ka badai chapang kejeng khoi jeng so ba ka ba kan thop bon ki banta ngamla sabane sakmang ngamla ro tham na pan pau kal jing su brom jingi yo prime minister di jingi Narendra Modi ji bala pli ya khagum ngene ski la pli ya gane ga phase 1 Swachh Bharat Mission phase 1 kartrik na ka komantau banai raja khasau haba ngila target ba ha katu ka snem ban target ba baru kisnong jungi po India kide bandon ya kita ki toilet ki pan khana kumbang ila don menta dai la se ke jemai phang jong new prime minister bi jongi bat kajing yaranti lang
Kejing simenti lang jong pigi pai ba baro kamtam gini gi staff jong i gi balai nakwe snong banai kena ka awareness program bat menta ngila job ya kata baro bagi khot ka ODF hagaba umdan su balai bar batha halum hawa haglinting sangkien mangila don lagi jong gi pai khana kabarong ka basic ni la ni ka banta bang sandu jong wei bre ngathai phi menjo de kata nama klam ka bai khana nama ngasu mangim la banim ma kata ngila masu thu ila kata ka banta ngam kam than batai te ni dap da ga jing sungu ka bakra nama ta kani ka jing sim banta jong phi ba hadu menta kumbak sarkar bade hagasrem 2018 March kala lunch biang ya gani ga banta jong Swachh Bharat Mission Phase 2 lani 2.0 hagaba ong ban dei ban ODF plus ban penne ban sala ni sustainable ma ban penne ban sa ya kini ki toilet ki bangila shina amde bangi shina rong pong